Yaro itrai. Hallelujah. Such a sin. Ngai ku blai I je pi baro way po way. Ki para bangai, ki para lo, ki bakloi ban ngap ban syashkor, ika ketin ke jong try jong kene kapor, haga kerteng ke badan bor ke jong try jing bolong Jesus Christ. Ngai ku blai fi daga jing it ke jong try jingi bolong Jesus Christ. Kene kapor ya ka bangin ya syashkor, bat ya ka bangin ya ngap kata kadai ka ketin ke bakhuoi bat ke ba em ke badan bor ke ba kentang tam nalor ke ba kentang kadai ka ketin ba mi na oblai kadai ka ketin ke ba oblai ukran yanga ukran yapi ki banget ki jong oblai ki ba I ki jong oblai ki kon ki ba suspa ki jong oblai ki ba I ka ketin ke jong oblai ngap ba kene kapor ba ka ketin ke jong oblai ka kran yanga kata kadai bangin ya pulilang na ka gospel jang Lukas khat pra lanang kada khat ka ba khat pra snap ba ka ketin jong belai bagi kintin ki jong belai ki kran ngi ki ba angkum ne de uwei unong shin sha ula kali ya uda ang konong hikai baba ngan le kum no bangan yo e ka jing em ka ba bam jiu kwat kane ba ka de ka ketin ga jong belai ya ka bangin ya pelet jingmut ya ka bangin ya ngam bat ya ka bangin ya puson bangin perkat kumno baka ya wer yanga kumno baka hikai yanga ba kumno kai penilen ti yanga ipi ya ka bangin ya don uway usamla ubaruspa ubasngaw bena bat syaphangu jisu uyo sngaw ikanam ka jong jisu Jisu ulong bakrau badan bor upan kia ike bapang upan im ike bayap upan yait ke badko upan pet ke matla uyo sngau ke jing hikai ke bakrau ke jong belai uyo sngau ke nam ke buram ke jong kunrat jing ilong Jisu but uwan dalade how try uwan dalade how Jisu but ke jing wan ke jing how Jisu Jisu syam kentai ungkat ke bawan hanga kat ki bakwa banwan piwan kumnu ka donut haru try pediang sngo bhai ununu bawan ho blai ununu bakloi banwan au Jisu lade pi tingit lade pi pop lade pi jabok lade pi rengkang ye kamon jung le pi sngo si yo blai lalong kumnu ga jingem ga jong pi wan ho Jisu lade pi wan ho try uneu samla barus pa wan ho Jisu pediang sngo bha ye dan na pedang yung piru na pedang yung ngiru barok lang ngaong ipila di piwan ha utray pedang singaw bahaya nga utray pedang singaw bahaya pi utray pedang singaw bahaya nga une uwe uto samlaw barus pa usngaw tu baru tip kalong ka jingpen im ka don ha utray ka jingpen im ka don ha Jisu na mario I ulak ban pen im ki bayap usngaw tu ba ka jingpen im ka don ha Jisu ukali na utray ukali na ublay ko nong hikai uong I uba uday nong hikai na marus nyo bna ika jing hikai ki bakraw ke jong try jing belong Jesus Christ baru uong melong ubabaha na marus nyo bna ika jing baha ke jong try jing belong Jesus Christ uong ho baga na ka jing im ga jonga ngan le kumno te shisha bangan yo pediang bat bangan yo diang ia katakan jingem ke babam jukot kata ga jingkeli jing u nau Jisu ngir kum ju bakane ka kene ka khatin ga jom belai ngitip baka jing hikai ka khatin ga jom belai kalong ka ba koridor hadu kata haru breu ba mat yo belai bade u breu ba I yo belai bade ki breu ki ba I yo belai ki breu ki ba la mat yo try ki snyo thu baka khatin ga jom belai kalong ka ba thiang bat ka balang ka ba ban bat kalong ka ba koridor hadu kata ia ka bada ka thlik breu jongi ia ka bangi ngimla man batai ia kata ka jing koridor kata ka khatin ka jom try daun yo thlik breu jongi ngimla ban batai kata ka jing koridor kata ka khatin ka jom belai haleluya ka jing hikai ka khatin ka jom belai ngai fi ka ban yalam ngai pi ban poi hau Jisu
Ngi kai ka khatin ka jong belai yang ai ye phi ka long ban ya la me ngai phi syakata ka jing pen em ka jong belai syakata ka jing pen em ka jong belai snap hang ni unu wei rong ba wang ngan le kum no ti ngan le kum no para banget be ye nga ong phi ka ne ka wai la da ka jing em jong a la da ka jing em jong phi ni pen ko ngo ye la de ha ka khatin ka jong trai ni ngai ka ne ka khatin ka jong trai ni pen ko ngo ne ka jing em jong ha ka khatin ka jong trai ka jing em jing ka ye de ba ka gospel ye ka bagi em ka kum gospel ye ka bagi ya ka kum gospel phi tiep ne wat du jing krabat to ngai ka ne ka wai ka jing pen em utrai kalawan ha ka ing ka jong phi bat ye phiru lapen em balai namar utrai la tip ye phi utrai la itu e phi bat itu e phi omde tang tekadur ula itu e ka do anot jong phi ula itu e ka jingmot jong phi omde tang ka do anot omde tang ka jingmot ula tip ru e ka kerteng ka jong phi bat ye ka bala thoru haga kitab ka ba khoi ka ba em ka jong utrai jingi bolong Jesus Christ kemen kene ka wai la tho e kerteng ka jong la tho e kerteng ka jong phi haga kitab ke jong utrai kata nga ong ipi une we kelino utrai ru juba pi utrai ru klam da kentat ye ka jing keli ka jong u ong yo metip ne me ka hukum wong metip ne me ka hukum snap bagi kin bu jisu kran yang au kran ye pi ni tip ne me ka ktien ka jong belai pi tip ne me ka ktien ka jong belai barok ni pule ka ktien ka jong belai ngai bodon ki bam ngai ru yau jisu ki pule ka ktien jong belai kan utam ki bangai ki pule ka ktien ka jong belai bun sin ni pule ka ktien jong belai bat ngila pule ka ktien jong belai hari kata ka jing pule jengi ka ktien ka jong belai ya kata ka bangi lap ya kata ka bangi syam ya kata ka bangi ngau thu ngile ne ka ktien jong belai kalong ka ba shisha ka ba oi bat ka ba amen ka ktien jong trai ngile ne jisu ong yu metip ne me ka hukum wat klim wat penyap wat tu wat sakilam ler burom yalau kupa bat yala ka kami snap ka ktien jong belai ka ong ngi ken mau wat klim di syubu mentangi pulih ka ktien jong belai pila tip ka ktien ka jong belai la dingin ang yaile ka pop klim de syano kata ka jing pen em hang nu truan pen em ngai fi ka ktien jong belai ka ong ngi wat klim jisu ong o wat klim kau mut ngi baro ki banget ka ktien jong belai ki ba pediang ka ktien jong belai ki ba it ka ktien jong belai ki ba nget o jisu ken dia no na ka pop klim ken dia no na ka pop klim wat klim wat penyap ken mau wat penyap kumut ken mau kan ka wai yo lesen pedeng jong ngi penjot e ka mensim ngi penjot e ka jika syong ublai snyo se utaw penjot e king syong ublai ru penjot yo hato pim tip ba pilong ka ing syong mensim bakoi kai ka bangamut ban ong kumne ye ka met hi ngila sumar ba ngangit nya pering pie ka met baro pi kwa ban yo ka met bakia bakoi pi kwa ba ka met jom pi kan chat kan klain pi kwa ba ka met jom pi kan sngat kan plung ka wei ka bangi kalat kata kalong ke mensim jengi bun sim ngim ju bam ye kata ka jingbam ka bakan jam mensim ngim ju psa kata ka jingbam ka bakan jam mensim ngim ju pen sngat ye ka mensim jengi kadok ka sngat kadok pi sumar pi syarai ka mensim pat nge kalat kata ba ong jisu hang ne snap menom pediap menom tu ngin kiar na ka batu ikiar na ka batu ka ai kata ka jingtu kumnu kata ka jingtu o jisu ang
pej bahaya lah dia. Yule singi long kita kibak tu yo belai. Ublay la kerku yang ni. Ulu kerku la pendap ke jingdon kam. Kain kasam barok pendap. Pi kamai ke jik barok si benai. Utruai la pendap la penyok la kerku ye fi. Ken mau ke naik ke way yok ni long lute yo belai. Utruai upan dengan api. Kata kalau ke way ke jing jong ajong pi. Ban ai ngu ke jing kerku ke jong truai. Ban ai ngu ke jing sumar ke jong belai. Habau truai la kerku pi kamai ke jik cispa tengka pi yo. Cipiu tengka bakadai ke jong truai. Dengan om long kita ki nong tu, bangin om long kita ki nong lute yo belai. Kata ke way utrai ong menom tu kena ke way. Balai utrai ong waktu yo kena ke way. Kapor kena ke jong belai. Kamdi jong kono jong no kapor. Don kipor ki ai baro. Kapor bangin belah, kapor bangin kamai, kapor bangin bam, kapor bangin tiak, kapor bangin syang, kapor bangin mane yo belai, kapor bangin syekri yo belai, kapor bangin duai, kapor bangin pulih ka ketien jo belai, kapor bangin ya keran baro belai. Don kipor ki ai baro da suspa ya kapor. Ken mau utrai ong. Waktu yo ngilong kita ki nong tu yo belai, ngi tu e kapor ke jong belai, ngi tu e ke jingker ku ke jong trai, ngi kelet e ke jingker ku ke jong belai, pet ba bat yit ba yala ka jong dalade yala de. Pet nang kong yala de, nga hap pet nang kong yala de, dalade yala de ngi hap pet. Waktu bat wat saki lamler kata ong trai. Kam de ngi ban saki ye ka ba lamler. Kentat na kini. Bat kendiak na kini. Ngitit ba kini kalau ngakamat jom belai. Kalau keba ijili. Na kini ngi ban kendiak no baro. Sengap ko ki para kiba it how try Jesus Christ. Buram yalau kupa. Ong try. Buram yalau kupa. Nyokor yalau kupa. Ukupa ubah beneng. Ulang utrai jeng ke beneng. Utrai jeng ke kendau. Utrai jeng ke met ke mensim ke jong pia. Buram yo ne bakam krau. Bat kebaar. Pin yokor. Bat pin buram yo to kupa uba syarai fi. Ubala psa met bat mensim pi. Uta kebangi kibreu klemu kupa. Na engi mi. Nomor try la bu hapertoy ye kebangi long kibreu ke badang ka pateng la pateng. Buram yo kupa bat yalaka kami. Kata ong try. Une way usamlau rangba, usamlau baruspa. Habu yu snyaw gini ka jingkran ka jong belai. Habu yu snyaw ba gini ka jing ong jong belai ka kintin ba wan no belai. Uong hau jisu. Ong yakine te baro. Nadu ke bangadang kena ngaladap le lut yakine. Ukran penkesan yala dia. Kawe nga ong yapi. Ken mau. Pet yelade yit yelade. Ngim de ban ken yelade. Ulong utau breu ubalalong ubala biang. Namar ba mentangi biang la syai. Nyela bakla. Tang kene ke wake ong. Hau breu long bamla. Hau blay to barok kilong kipala. Para banget be. Ujisu ong io. Upaish u ong io. Sekawe menang dunah. Dino ike medon. Samsh ke badok. Timin yok katakan jingkan show na beneng. But aliwan but na din jonga. Kini kintin bo jisu ong yo. Kaba mut ba kani ka katin kaba mi na belai. Ki kintin ka jingkran jong belai hangi ki breu. Bangin dilot. Ka ai katakan jing dilot. Kamut ka bangi raikut, mut ka bangi kot jingmut, ban kendia no na ka jing singaw bah pertoy, bat na ka burom jong ka pertoy, bat na ka jing ijli ka pertoy, bat ngi singaw tu namar utray hi umsya yang umsya yepi ya ka bangin ya kam perlok bat ka pertoy, bat ka jing singaw bah ki jong ka. Kamde yang kamde pi kum ke bangai, ban ya pensrim ringkat yalade bat ka pertoy. Suk ki ba isnay on isnay ki. Parabat ke banget ke baik. Bangin yok ka donot, ka bangin yok ka mensem. Kum kata, tingin yok ka jingkan show, pin yok ka jingkan show, na beneng ong utray. But hadin nang tau utray ong, aliwan but nadin jonga. Aliwan but nadin jonga. Utray kot ka jing yet.
Utrai khot da kata ka jing isnai. Utrai khot da kata ka jing pa jong uang. Alewan bot nading jong ha. Khot i yang ni bangin bot ya o. Bapin bot ya o. Anda Yesus Kristus kentian. Yu inu samlau baruspa. Usngau si. Usngau si bah. Upai no di tadok syau trai. Bon ngi kibreo. Ban len ladi. Kalong ka ba bah. Ban kun jingmut ban shisha deka doknut deka jingmut deka jingim deka jinglong bat deki kambar ban kun jingmut ban syekri utrai. Kalong kebun kibreo. Ken randian. Tengah ong ipi. Ko ken men ki para ki be utrai khot i yang ngim de ban singu se. Ngim de ban singu se. Haba utrai wang. I lut like a jing em ga jong pi. In I lut like a jong em jengi. Haba utrai yu i. Kajing singu se jong o. Wang ni kentian. Kepada ruspa. Ban rung ke hima ga jong belai. Kam jiam ni ka ut. Ban pesut ke tliu ternia. Ban ruspa. Ban rung ke hima ga jong belai. Ki kentin ke bakor. Ki kentin ke ba ke ba utrai kren. Ki kentin ke ba khor. Kentin ke ba barok ki berwi kendit ni kentin ke ba utrai kren. Yang haba kumta. Manu bandang la ban lai em. Utrai wang. Hau berulong bam la. Hau belai te barok. Kilong ki bala. Nga ong ipi kene ka way. Wat snyo lengo ani kentin ba utrai wang. Ba ruspa ban rung ke hima ka jong belai. Uba ik ya ka spa. Ba penlong belai ka spa. Ubala syakri ya ka spa. Tika ba ya uban syam yo belai. Kaba ya u kalong ban i yo belai. Ka spa ka de ka jingkar ku. Ka jing ai ka jong belai. Kata ka spa ka pi kamai de ka hok. Kata ka spa pi troy de ka umsep jong pi. Kata ka de ka jing ai ka jingkar ku ka jong troy. Ka way kalong ka spa. Ka de ka bakan syakri yangi. Ka spa kalong ka bangi ima pertoy. Kalong ka bangi dan kami ka spa. Kalam ka spa nginom la ban im. Ka spa ka bangi dan kam. Ka de ka jingkar ku ka jong belai. Hari ka de ka bakan nong yarap yangi. Bat ka de kata ka bakan syakri yangi. Om de ka bangin syekri ka. Om de ngi pelong belai ya ka. Ken mau. Kata ka jing ong ka jong try. Hau berulong bam la. Hau belai barok ke long ke bala. Ong try. Kane ka de ka kubor. Ha ka de ka por ka ngiyok sengaw. Bat nya sengap lang. Bat ya ka bangi puson lang. Ya ka bangi perkat lang. Ublay yok ban kerkui pi ki para bangit baik. Ublay yok ban kerkui pi barok. Ke baya syashkor bat ki basengap. Jong ka de ka por. Na ka banta ka boram ka jong try. Amen.